haka baningkong ngai khuble ye phi haka kerteng ka badon bor tam ko jong Jesus Christ ka benta ka ba ngin ya puli ngin ya perkhat lang ban ngin ya puson lang haka ni ka por ka dei ka sam ka ba khandai phuwe kani ka sam ka ba paunam ba bat ka ba ngange baro ki kistan kitip syafhang jongka bat kani ka sam ru kabadon shibon ki khubor ki khims ki mat pedeng ki bangila ban shem bat hakani ka khlemat ka bamenta ngan shem ya ka wei ne ki mat pedeng jong kani ka sam bat kata kalong ublei ulong ka jakari jongi ka ketien sam kawan na kaketien Latin Salmus bat na kaketien Greek Salmas kajimut jong kani kaketien haba batai hakarukom kabasuk bah kamut kajingruai ne ka poetry ne ka jingduai kasam kamut kajingruai ne ka poetry ne ka jingduai balaju pendon kam haki jingmani blai UCH Spurgeon bat kiwede ki Bible scholars ki ong kasam ka bakhandai phuwai wat lada kam simpin I yau nong tho henrai ki riu start niam ki jiu ki shimba unong tho jongkani kasam udei u Moses bat kila pensyong nongrim ya kata hakilai teli ki nongrim kabaningkong namar ki jingtho ki badon hakani kasam ki yasrim bat ki jingtho ki badon hakasam kabakhandai fo kasam kabala tho do Moses kabaan ki rukom kren idioms ki yasrim kum ki jong u Moses kabalai namar ka jingim jong ki nong yalam ki babot yau Moses kum u Joshua u Caleb ki im ka jingim ka ba yasrim bat ka jingim u Moses ka jingim ka ba jan chaublai ka jingim ka badon barabor ha ka jingdon rengkat ka jong blai ka jingim ka ba yo ya ka jingyada ka jong blai henry don pat ki ba ong bagani ka sam ka dei kabla tho dos im David namar ba ki jing tho hakani ka sam ki yasrim bat ka sam ko jong David ka life way bat ka jing ya kendu u David ya ka khlam haka kitab ka ba ar Samuel ka lenong ka ba ar fusau ka yasrim bat kata ka khlam ka bala tho hakani ka sam ka ba khandai phuwai henry kum unong puli ya kani kasam ngasngau bakam da pher nakakti jongno lani manu babat yau khulom bantho ya kani kasam henry ka ka bau bleu kren yangi lengba kani kasam kalong ka bakham don kam kasam ka bakhandai phuai ka ba ki jiu ki khot ka jingroi khlam lani song of plague ka kren syafhang ki jingma ki bau briu lani kibriu ublei ki yakendo haka jingim kibriu ublei kumar longlem ki wei kibriu kimla ban kiar yaki jingma ki bawan hakanu kono kapor ki sangkhawya ki khlam ki jingtri makapor menmet bat ki khnam baher mensngi ki mau jenthut ki sing bat ki bsen ki dei kita ki jingma ki ba ki briu jong ublei ki yakendu na kapor sa kapor ngin se kren bahai gini ki jingma kham shedin jong kani ka khubor henry aingu yo blei
namar ba ki briu ki jong ublei wat hapdeng jong ni ki jingma ki lai ublei uplat ya ki na ki jingja ki ba sniu ki ba kum kini ki jingma ki ba sniu ki ba kum kini balai namar ba kilanang ban pelong ya ublei ka jakari bat kamdon kanu ke ei kabala ban pensniu yaki kamat kabaningkong kajing penjan show blay kasam ka bakhandai phuwai ka dekhot ka baningkong bat ka baar ka ongkum ni uta ubasyong ha ka jaka bari jong ubahakli tam unyo yaine hapo ka jingka jong ubadon bor baro ngan ong sapang utrai ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga ublei jonga hauba ngasyania ubriu uba it yo ublei udai ubriu uba wat yo ublei ubriu uba it yo ublei udai ubriu uba terang daka donut baro ban yashem bat ublei bat uni ubriu unsyong hakaban pelut por haki jingdwai ki jinge keren bat ki jinge selok bat ublei lakalong hakanu kanu ke jaka hakanu kanu ke por hakanu kanu ke rukom long ka jingim laha ki jingkerku ne haki jing bat jingma bat haba uni ubriu uba it yo ublei ule kumta uni ubriu udon barabor hajan ublei bat udon hakajaka bari jong ublei bat dei uni ubriu ke ubasyong hakajaka bari jong ubahakli tame habang ia keren sepang kejaka bari jong ubahakli tame Charles John Ellicott wei neki nong tho commentary ya ka Bible ong kumni kejaka bari kamdei kejaka kabadon hapo kiput saudong balabu Henry kadei kajeli jong kajingeslap kejaka bari kadei kajeli jong kajingeslap barhaki kentin ki jong ubu kumni kejaka bari kadei kata ka inner circle of communion between man and God. Dai hangta ba uni ubri uba i yo blai uba terang yo blai uya syong bat ublai bat uya keren bat ublai bat uya selok bat ublai bat hatu pila ban mudur kejingnya selok ke kumnu kata lani kejingnya selok ke bahadu katnu kata kalong William Barclay uwai pat unong tho yaki commentaries habau batai ya kata kejingnya selok ubri ubat ublai hakata ke jeli jong kejingnya selok uong kumni kaminsim ubriu kabam yapshu bat kabamla ban yui kaya keren bat yakendu bat ublei ubam yapshu bat ubangimla ban yui kabamut ba kata ke jingeslok kadai ke jingeslok jong kata kaminsim ke jong ubriu kabamla ban yui bat kata kaminsim ke jong ubriu kaya keren bat kaya kendu bat ublei ubam yapshu ubang himla ban yui ka jirwai KHB ka balai spa nyo phokndai ka pen i ya ka ni ka jinge slok lani ka pen i ya ka dor jong kani ka jinge slok ka bangi ni ya keren bat sha yang abangan puli ya ki dekhot jong ka tu ka jirwai KHB lai spa nyo phokndai
haka jaka kentang baudon. Lalu pi puli ya kan ika jingruai. Pi perkat bat pi puson. Bat pi modur. Penla ban yui de ka basyai. Ya kata ka jinga slok. Ka jinga slok ka ba jane. Jong ubri uba eat yo blay. Bat lau jong blay. Hajaka kentang baudon mensim nga kwa bansyong. Hasenda ujisu jing hikai bakor katnu nganam. Khuslai perthei kimla penwit lemni jing tenju pentroin. Habawan jing pensoi ngale sajaka kentang budon. Haba mensim kaswai bat terkhong hapo serngiu jongu don ke jingka tengen bap nga bat umpok liu ki basngur unong penem usyong hajan kat bangia selok lang langa persyang ngamla yathu yekitin selok bathiam tangkat ni ngatip ngayathu la jing khuslai bat jing ting. O usyak skor da ka jing it bat yanga upen sngobha. Pitharai jumai yanga undalong ulok arsam. Lada keren yanga syapang kipop bat jing le lai. Bapin tip ya ka jing bang jong ka jaka kentang utrai. Lej ban syong ha jingka serniu jong u. Bat penyo gerhai. Haba syabar pimi nakata ke jingya syam bathiang. Ya ka dur u kenrat bangkit haladi ken mau kendiang. Kani ketika dur jong kata ka jingya selok. Hapedeng uta ubriu ubait. Yau belai bat lau jong belai. Ka jingya selok. Kabamayan ka jinga selok kaba jeliu ka jinga selok kaba kamen sim jong tau briu kabam yapshu ni kabam la banyui kaya keren bat kaya kendu bat ublei ubam yapshu bat ubangim la banyui uji suru ula pen iya kani kenuksa jong ka jing penjan ya ladi bat ublei hakaba ujulet ban duai banyak keren banyak slok bat ublei hakaba ri bat jarjar hakanu kanu ke jaka hakanu kanu ke por hakanu kanu ke rukom long jing im lahaki jingker khu ni haki jing bat jing ma tekumta ubriu uba it yo blei ubriu uba wat yo blei uba terang uba seliang daka donut barok banya syam padu uni ubriu unsyong hakaban pelut por haki jing duai kijingnya keren bat kijingnya selok bat ublei lakalong hakanu ke jaka hakanu ke por hakanu ke rukam long ke jing im lahaki jing kerku na haki jing bat kijing ma bat habau le kumta uni ubriu udon barbor hajan ublei bat hakajaka bari jongu kamat kabalai kajingyo ya kakabu ki kabu dan ki privileges ba uta ubriu uba it ya ublei uba wan uba terang banya syambat ublei uba pelut por haki jing tuai kijingnya keren bat kijingnya selok bat ublei kabaningkong unyo ban syong hakajaka bari jong ublei ubah hakli tame lani hakajaka kabari jong ublei ubah krau naki bakrau tame ublei ubadon ka bor bahakli du yaki bor baro bat ublei
ubadon ke jinglong ke bapalat liam na baro. Haka kitab ke baningkong ki chronicle kalenong ke ba arfu kundai ke dekot ke ba khatway ke Bible ke ongkum ni. Ke jongme atrai long ke jingkrau bat ke bor bat ke burom bat ke jingla bat ke jinglong sim. Naba baro ke badon habneng bat haka kendo kalong ke jongme long ke hima atrai bat la kentiu ya me kum ukhli halor baro. Ni ubriu syong haka jaka ke beri jong ubah khli tam jong ublei ubah krau hadu kata-kata kebaar. Uni ubriu undon habok ka jingka jong ublei ubadon bor baro. Ublei ubadon bor baro lani haka testament berim ki pendon kam da kata ka kedin tenrai El Shaddai ikan mau haka por ba ublei ya kendu bu Abraham. Haka kitab Genesis kelnong ka bakhat pra ka dekot ka bakhat saw. Ublei ula ong yau Abraham hatu ka donmu kanu ka bamla batna. Uni ude ublei ubadon bor hadu kata-kata. Ude ublei ubadon bor hadu kata-kata kat hadu ba ki prophet bon sing kimla syuk ban mudur kata kajing krau kajing klan ga bor ka jong u bat ki persangkat bala ban pensyai ban tho ha ki kentin briu ya kata kajing krau ka bahadu kata-kata ngilam haka kitabu Isaiah kalonong ka ba saufau ka dekot ka ba arfusan. Ublei uong kumnu ublei wong batnu te pen srim yanga bangan long ubaya marengkat ong uta ubakhut uni ude ublei ubakrau sisa ubadon bor sisa hadu kata-kata uni ublei ubakat uni unlong ke jingka unlong ke jingker unlong ke jingda unlong ke serngiu ya kita ki briu leni uta ubriu uba i bat uba wat bat uba pelut bor ban syong banyak keren banyak selok balau blai ublei uba krau kat uni ulabu ya ke jingker ya ujub haka kita ujub kelenong ke beningkong ke dekat ke besifau usaitan uong kumnu ya ublei mem sim la pelong ke jingker saudong ya bat saudong ya ke ying jong u bat saudong ya ki ai baro baudon keleng uni ublei ubadon bor ubakrau do gani ulalong ke kenro ya ke Jerusalem bat aka kitab Zekaria kalonong ka baar ka dekot ka pesan pinsyam begini ki kentin namar manga ong utrai ngan long haka ka kenro ding baro saudong bat niu bleu badon boru bakrau hadu gani unpa daki angel bankir saudong ye kita ki bajit ban syapting ningkong yo blei bat ki besniu hadin pada kesam ke belai sau ke dekat ke behnyo pinsyam ni ki kentin ki ba ongkum ni u angel utrai ulakir saudong ya kita ki ba syapting yo u bat ula pelaj ya ki tu niu briu uba i yo blei batrang basliang banya syong hajan jong ublei banya keren banya selok uyo ya kani ke kamu bandon hapo ke jingka jong ublei ubadon bor baro kebalai
Undon hapo ka jingda jong ublay ubalong utray. Ne ubri uba iit yo ublay. Wat patrang yo ublay. Plut por banyak keren banyak slok balau jong ublay. Undon berbor ka jingyada ka jong ublay ubalong utray. Kaktin try ni Jehovah kakit ya ka jingmut jong ka jingyadai bemarmet. Kajingnya day bajan berjeliu, dan ia kentien pareng ilaban ong. Kajingnya day kabalong personal intimate, but kabalong jeliu hadu kata-kata. But day ublay ubaju sim ya kasin jam kabaningkong, hakaban don kajingnya day kabakum kata bat ubriu. Ublay haka kitab u Ezekiel kalau nong kebal lai pusau kada khot keba ar pusau. Ba haka kitab u Jeremia kalau nong kebal lai pu ar kada khot keba ar pu pra. Ublay u om kumni. Bat manga utrai ngan long ublay jongki. Bat ken long ki briu jonga. Kini ki kentien ki keren sapang ka jingya day. Ba ublay ulong utray bat ublay. Jom kita kiba eat ya kiba plot por banyak syong, banyak keren, banyak slok bat Bat udah ongru bakini kin long ki briu jonga. Sakawai pat ka jingmut jong ka ketien try. Ka kit ru ya ka jingmut. Ba usim bangidai ki jong lani uon ka ketien pareng. Batru ba uyo kenti yangi lani poses. Ublay haka kitabu Isaya kalau nong ka basau fulai ka dekat ka baningkong. Uong kumni melong ujonga. Melong ujonga. Kita ki kentien ki pensisya ba ublay ubalong utray usim bangidai ki jongu bat udayo kentiru yangi bat uni ublay ubalong utray un sensyar ya ka jingim jongi un penyan ya ka jingim jongi unong ruai sam hangne umat ya ublay ubalong utray kumbaka Bible ka yatho. Bat umla klem da keren ne play ka jingsisya haki kentien ki besai syapang ka jinglong bat ki kam jong ublay ubalong utray ha ka jingim jong u bat kumta u keren bat play ya kata ka jingsisya bat uong ngan ong syapang utray ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga ublay ujonga hauba ngasyania ngan ong syapang utray ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga ublay jonga hauba ngasyania tekumta ubriu uba eat yo ublay uba wat yo ublay uba terang bat sliang daga donut barok banya syem bat ublay ubriu uba kwa ban syong hakaban pelut por haki jingdwai hakaban ya keren hakaban ya slok bat ublay umat bat uyo diang yakini ki lightly ki kabu ki baken saitam ki balong ban yo ban syong haka jakari jong bahakli tam bandon hapo ka jingka serniu jong ublay ubadon bor bandon hapo kajing yada jong ublay ubalong utray ngangit kani ka khubor hakani ka benta ka beningkong jong kani ka jing hikai kelalong ka jing kerkhu ye pi baro ye ka bambenta ngin sange shwa hangni ngin se betengpat ye ka benta ka baar na kamta ka burom ko jong ublay. Amen.